Daingu iyo play bangila ban wan biang shapi hagani ka step ban wan ra ya ka morning mana ka jinga puson na ka ktinu play ya ka bangala ai karteng kadak papau shena ya ka jingwan ka bakut ka kita pu Daniel khat at lanong kat khot ka basau Henry me ko Daniel tu tap ya ki ktin patu pandai laha ya ka kitab hadu ka por jong ka bakut ken bun kin long ki ban pet shane shatai bat ka jing tip kan roy Hakani ke jinga tu lupa ke jong Daniel ka wei na kadak ka bu Daniel uya tu shai ka ban pen I ba ka bakut kala hajan ka dei haba ka jing tip kan roy step Daniel ong ka jing tip kan roy u David Person u dei nong hikai Bible na po ribelat ula ia tu badon news pa lai pu santeli ki jinga tu lupa ha ka Bible ki ba shai kadar But na kini ki news pa live santli ki jinga tu lepa san spa kandai po nriu teli ka bamot prapuai persen kini ki jinga tu lepa ka Bible la dependep but ki basa ki dei satang si spa live po kandai teli kamut sakat kandai persen ya kini on sependep u Daniel ula ya tu lepa ya kini ki jinga tu lepa ba ka jing tip kan roy stet ka dei ar hajar san spa snem tam menchua Henry ngi I kumba kani ke jintul pau Daniel kala poino hakani ka por ke jongi menta kala pau syai kedar panggila don ha tedu ladingila don hajan jong ke bekut ki aka baro namar ke jintul pau Daniel menta ngila yo isyai kala pendep bala nang pendep ki nong wat benia ki ong ba hapring usnem khat sanspa hadu khat praspa Kasimpor ya kajing tip akan roy arsya hadu kumba hapring sispa par aspa asnam Henry na du usnem khat khandai spa hadu usnem ar hajar kabamot hakas spa asnam kaba arpo kasimpor ya kajing tip akan roy arsya tang hapring sipo par arpo usnam Henry na du usnem ar hajar ter kamot hakas spa asnam kaba arpo way kajing tip ka roy arsya tang hapdeng sisnem bat arsnam bat nadu usnem ar hajar ar posan lelei kamot nadu uni usnem ter syakmat ki nongwat benia ki ong ba kajing tip bakan roy arsya kan simpor tang hapo khat ar kanta kajing mi jong ki kor ki bor ki jing nang ki jing tip ki ki ba thmai menta kala wanra ya kajing lingo kala wanra ya kajing sopla ha kajing long jing man jo ka perthei kajing kiu jo ka information technology kala jing pathai khubor but kajing mi jo ka social media kajing mi jo ka internet kala panlong ba kajing tip kan da roy stet amdai tang hapo sor ndrei se ki nong kandong hakaba kibriu haka ketiga jongki kadon ka mobile phone ka bala connect bat ka internet ki tip lut ia ka perthei ka mariang ka ka bajia menta ka bajia menin kila ban shu klik kila ban shu lech ka Google lani kila ban lech AI bal kumta ki tip lut ia ka perthei kumba kalong hakani lelei ka por ka jongi menta ka jingmi jong ka ne ka AI technology lani kata ka information technology ka jing tip bat ka jing start kala along ka bada pala hadu kata hakabada ka ne ka kor ka bor ka menta ka jing tip ka menta yaki kali mdon kam shu driver banyak yaki jetma mdon kam shu pilot ba unai ban habom lani diki drone wat yaki shipai ru lapanon kam daki robot daki nar dakani ka jing start AI menta ki robot kila bale hirtma haganu ga jaka kabala thumu bade bane hirtma bat dakani ka jing start AI ka menta la ru ban tip lupa ya ka jinglong ka sui peneng ya ka jinglong ka yeu ka hat ka kumno ka yeu ka hat kan kiu kan hiar nangta la ru ban ya thu lupa ya ki ki ban jia hakatma ka sorkan bilat menta kala pan kre ya kata ka rukam trei kam ban te la kam ya ki jing sniu hakari da ka ba ka panon kam ya ka ne ke AI technology ya kaban wat penia ya kibriu ki baju tu kibriu jelek kamboman ki baju penia briu but dakani ka AI technology menta kala ban batai lupa ya ubriu
uban satu lani uban salek kampaman ubala jule lanu unle biang kata kadai ke kepada pelah hadu kata kepada pensengau lengok lengan pada kani kejing tip pada kejing start ke pementa bun ki kam jong ubriu la bujli no ada ke mesin la bujli no ada kani ke juk start ke pementa kata kadai ke pertai ke pangim kaba kejing tip kala ada Roy State hadu kata pat kaba omla syu pan song thu nang kata kadau deni aluong kata ka bekut kain kan sawan ka jingtip kan Roy ngidon menta hajan jong ka bekut hajan jong ki ba on sa pendep lut no ya ka bala tho ha ka Bible dari ka jingkali menta ka long kumno sapang jongi pat dong ila long ki bala pen kre dong ila long ki bala pet ngor ki bala bishar thu ikini ki ba jia hakane ka pertai ka jongi ka bamenta ngidon hakata ka ayom kabaki baro lanang pendep state bat kat kum ka tin ublay ke jingtul pa ka tin ublay ki baro on sa pendep lut yaki na kata ka daw ka jing khot yangi na ka tin ublay kalong bangin long ki bahusiar ki bala pen kre yelade ka jing imjongi khanang bangila ban face tani ban yesh mat lani banle ka bangi de banle hakata ka bakut jong ki baro to blain ker khuing ha gari kapor ngan duai nam ta jong phi blai bok pa jong i bahabneng kerteng jisu bana nasaret khun jome awan ha gari kapor ban duai nam ta ni bi asngawi ka ktien jome to the kren to the pli no try ke jing song thu bat ya kata ke jingyo i jongi bangin yo i bat bangin song thu bangila dan hajan ka bakut artat bat bangila ban pen kre yelade bangila ban pen bet pen scam yelade bat ban pen klan yela ke jong ke jing kerku yik tu bios ngau tien jome dan kia itu ki bapangah kamet try ki bakia ki jengmut kamen simple ai lu yaki ngada kerku yaki ha kerteng jisu bana nasaret amen ublai un kerku yapi